Hi, hello guys. Hello paralok baroh. Te mynta ngi don lang hangne bad ine i Tengshop na bynta kane ka music video ka jong ngi ba ngin sa release noh shibit ha ka por 5 baje. Te nga shu sngew ban ïathuh ïa phi khyndiat ba nga kwah ban pan ka jingkyrshan kaba pura mo na phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka video jong ngi. Khamtam ba ha ka jingshem ka jong nga ba nga shem shibun ki jingjynjar ba nga don shibun ki jingrwai. Nga don shibun ki jingrwai hynrei ngam ïoh lad ban release, ban pyni lane ban upload mo ïa ki jingrwai namar ba kawei kaba ban leh studio ruh ngam ïoh lad, te nga la shu leh beit ha ïing tang da i mobile. Te kane ka video kaba nga leh mynta ruh nga leh tang da i mobile. Te nga shoot ruh da i mobile, nga edit ruh da i mobile. Te haduh ka jingrwai ruh nga thoh jingrwai, ynda nga dep thoh nga rwai nga shna ha i mobile. Te ka long kaba shem jynjar bha ïa nga, te nga kwah ba ma phi ki paralok ba kiba peit bad kiba ju peit ïa ka video ka jong ngi, te nga kwah ba phin nang ai kata ka jingkyrshan kaba kham pura namar ba ïa lehse mo, kumba shu ong noh, nga kwah hi ba nga ruh ngan ïa don lang bad ki paidbah, bad nga kwah ruh ba ngan nang lah ba ngan pyllait ki jingrwai kaba ki paralok baroh kiba ju sngap jingrwai, kiba ju sngap ban sngap jingrwai, ïa lehse ki nang ïoh ki jingrwai jong nga kiba kham sngewtynnat ne kam sngewtynnat ne, ïa kata ngam lah ban tip, hynrei long ha ka jingsngew jong nga hi ïa kaei kaba U Blei u ai kata ka sap ha nga, te ngam lah ban shu set duh. Ha ka jingshisha naduh mynshuwa hi nga la don kata ka jingmut ba ngan rwai, tang ba ngam ïoh lad ban pyni kata ka sap mo, dei long ba ka jingbym don lad hi ka jong nga. Te mynta hi nga la sdang ban pynpaw ïa ka sap naduh mynshem snem hi. Te kaba nga dang sdang ban shooting, ban editing, ban shna ki short movie lane ki jingrwai hi, ka dei beit naduh mynshem snem hi. Te ba nga sdang ban editing te ka dei mynta snem hi. Te kyrmen ba kane ka video jong ngi kan nang ïaid shakhmat. Te kumba shu ong noh ba nga hi uwei ba nga dei, na nga hi kawei ba nga don shibun ki jingduna. Te ta ka daw ba ngam ïoh lad ban pyllait lane ban release ïa kano kano ka jingrwai lane ka video jong nga. Te nga la shu set beit kumto marwei. Te mynta ha ka jingïadon lang nga sngew ban ong ba ngi don lang hangne mo bad i Tengshop, i dei para hi, para jong ngi hi, ba na ka shnong jong ngi ka dei na poh. Sngewbha ban ai jingkyrshan kaba pura. Te nga ruh ka dei u Tengshop jong kane ka music video kaba la ai kyrteng ka Tang Ba Phi Shisha. Te nga kyrpad phi ban ai ka jingkyrshan kaba pura. Lyngba ka jingkyrshan jong phi te ka ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ki nongshim bynta ba ngin nang kiew shaphrang. Te tang kata hi, khublei shibun. Te sngewbha kawei ba. Kata hi tang kawei sngewbha, da kaba phi share, like and subscribe. Kita like tylli sngewbha, kynmaw bha. Mo, okay, bye. Khublei shibun. See you, sa ïakynduh phi shibit por 5 baje. Da kynmaw thik por 5 baje. Te phi sa ïohi ka music video jong ngi. Khublei shibun, te la ïoh ka jingkren khyndiat na i mo, iba dei i para jong ngi hi. Ba ïa kane ka music video, ka jingrwai kaba nga hi nga la rwai. Nga la rwai ïa kane ka jingrwai, nga ai kyrteng Tang Ma Phi Shisha. Nangta ngi sa shoot ïa kane ka jingrwai kumba nga la rwai kumba ar bnai lai bnai ei. Hynrei ngam ïoh lad ban leh ei mo, tangba lyngba ka jingïarap lang ka jong i, ine i ba ïa kane ka video i para hi. Bad i Kuron iba dei na poh shnong Mawrathut, te ki sngew ba ki kwah ban ai mynsiem ïa nga ba ngin ïaleh beit ïa kane ka video. Te ta ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan leh beit, ngan shoot beit, ba ngan pyrshang beit ba ngan edit lane ban shoot, bad ba ngan pyllait ruh ïa ki jingrwai jong nga namar ba ki la don shibun bha ki jingrwai. Tangba ngam pat lah ban upload. Te ngan sa upload hi mynta katto katne sngi kumba kine ki bnai ban wan ngan sa upload hi kumba saw san tylli ki jingrwai. Te phi lah ban ïohsngew lyngba ka jing share, like and subscribe. Kata ka dei ka jingkyrshan ka jong phi bad ka jingai mynsiem ka jong phi ïa ngi, khnang ba ngin nang lah ban pyni shuh shuh ban pyllait ïa ki video lane ki jingrwai jong ngi. Okay, khublei shibun, tang kawei, like, share and subscribe. All the best. Mo, bye. Ngin sa ïakynduh ïa phi shibit ha ka por 5 baje. Bye bye. Bye.